Kakinhon kinong di jingdi harut surok bat linti yak jat lani ki hawkers na ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association haka shitarik unailar ar hajar apusan haka Jingïalang ka nong kershan bat nong aibuit ka kong Angela rengat ka lektur sa Khmat ka Ophis ka Shillong Municipal Board ban Dawa penlong mardor ya ka Jingïalang ka Provisional Town Vending Committee lani PTVC kenang ban syai ka rukom I Certificate of Vending Shaki Hawkers. Kani ka jing lektur ki hawkers ka long ru shita yotam hadin bekilakan ria anak kendailat syaka jaka di jingdi balapan krea da ka sarkar jilla kata ha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority lani muda kata ki hawkers ki balayo ya ki Certificate of Vending. Henry ka association kam hun ya ka rukom I Certificate of Vending na mardon na pedang ki hawkers ki bayo certificate ki day ki ba ka association kam dan jing itu yaki pat suba ba don jing lek sop na ka office ka bon. Kakong Angela ka Dawa baka sarkar jilla ka day ban khot ya ka Jingïalang ka PTVC kenang banyo Ïakren ya ka ni ka benta lem kunta kin pen kre da ka jingaki. Ini kalau ke kamu kan kan syai depan kuat nyem kuat bandon ka Jingïalang I license tu ka Jingïalang di license tiba di hok banyo yo kunta terter di Jakarta bagi di Shillong di kan ka di ka jaka lecaba di ka Shillong mata pam senang la ong ni kan lang ka ta pasna ya sna tlong tlong di sna kam da kam da don buat nama tak banyak bisa long perkat perakai penril kan dia makan sampai kita menjur hilang kami kapan berkuasa dengan saudara dengan sia jemini kita kapati kami langsung di badan sia dia kita perumahan dia para nang mapisia juga perumahan dengan sia dia berpiang kami sekarang karban kita kenal yang pada berpiang kita diri hakan sang dia madal kiyo di bamdai kiyo hakan korban kiyo naik kiyo kang maniang nang tuban hesbo ni teman ya hak Ïakren jogi ngingi ong ba kidon kijat jingdi tiba ba kinya cukup syakwa kamdun jingok nama kijat jingdi ba kibriyo kibayat linti dithir kumkwai kiso kichor ba pelihor mentala shita yo asal la apa Sakandang ke beso. An kumno kamdino Kita hajar ki dia aspal ka. Mana ban sim responsibility kita pakai. nila ong resourcing nila ong resourcing and relocation Wata hak ko mapliki ut. Menta di bersih kandang ke beso kin dia kumno. Di badan kan ay sa tuli ki bahan ng mihi parang tanda para kon lang yung mure. Yo bata yo bomba yo. Ringin dan jing bisni ero yang ki badai hok banyo ki di banyo. Kai di kong hasi bagi wai dong. kita di itu baro nadu arpo mundur nadu arpo mril tarik ko Julai Shwai kani ka arpo mril tarik Julai ro kila kan point shiti kan ongai pi shiti kila shat nadu ka khatsau nadu ba ki ka to si khatra kini baro arpo lai ka ba arpo lai lem de bang shukran halet ngida detail ki kita ki issues every single number that you have thrown up we have countered it or supported it if it's right we have given people's names nila I hik bat ki sabut hang ni be phimya kwa ban Ïakren kani kala appoint sa office sa kilo kala appoint sa special officer kala appoint sa DC kala appoint sa office sa smugha ngate pa ka barben be pidi banya puli banya na mangiru nim kwa ban Ïakren haler bang Ïakren hala ki sabut hala ka ay ka badon siya hamadan na mangim de ki bri ko kwa ban pul mari snong ni wan hang niru hakan nang krim joka ai ma joka hok sa skide la shaile mar kan hap shong ka PTVC kan hap pe ki ki bado CoV ki bade hok ban yo ki ba ha kendailat katuka jakaru ni haban review biang kidon ki jakan tu badan upaya bamlong man shong kidon ki tu ki kong ka nga bangi hapan ne respacing stu sabar na maki le kidon tangkat ni i jaka baki deso ki di kwai kan ayu ban geotag ban bo eki along that way sakawai paderu shaki we ki jakale kimpat bit ban tuklar kat kampat shong ka TVC u minister u di ban so thoi kan ni wadung yari tengen hadin ka kot nama ka kam ka kot kaya ka kam ka kot ni buram me kata kaya unta re mangi hanglingi wan
ban kren ban dawa nak sorka ban ngiron hok ban mi madan ban dawa nak sorka ni kham dawa nak anung ka authority ka jing pen slow jongi ka long ba apo ka ni ka an hi ka ladon ka jing pen tron jing pen hen ni ki kendon an but la dakim khot mar ka TVC mendagas ni la sai ka jing ki kan lang kham ta Belum tak ikan pada Ïakren apa sih pak? Ngila ai kini ki kot kan ni po nado bas dang mi ki jing kendrum kendram ni ong khot chwa ya ka PTVC nama ka tu ka body ka ba ki don ki representatives jong ki focus ban Ïakren halor kita ki jing ki ba mi kidang bun haru ki beri ki ba kampat yo kata ka CoV kum no pin pendu jakpo ya ki kat ni po ta yo ka eu ban penbet ka eu ban pensisha ba ki dei shisha kita ki nong de badan ndai ka de ban ya ling ba ka PTVC kamla ban long ba ki shu ai maki nang ni baleng ong kata nama kinda hot individually ki beri sakani ka office ka ka ban khangla ya ki ban de ki license ong yang what ki bam de ban yo hak ru kin ai ka license mar kata ka hab ya tik pa tik hab don written record ka hab ya ling ba ka PTVC nama ngim kwa ba kan don ka no corruption ne ka jingle Shillong yano ru ndrei menta kan ni pautli ki kat ni la jan shi file ni submit tang ka ni ka shita yaw ban pen i da ai da ka evidence ki nu kita ki badai hok ban yo bale ki sha ja ka kerteng gom nim tai ndrei kim ya kloi ban ya pet ban ya pen bet hadu ba pen bor ki pat ba ban mi sha surah Kajing wantur jupi hang ni ke Khmat Khmat ban Dawa nak. Kata kan ka bah Khmat ka bangila adawa nado man swa menta la kat nu tayo hadu menta ka lokwa ka PTVC ka bangi dei nong mi Khmat mangiru menta ka klempat song bat ngi khot mar ba ka dei ban song ka PTVC mentagas ngi la ne la sai kam dei ban slim palat ya kali sakawai kidang bon ki tu ki bah khandai lat ki badu ya ka CoV ki badai hok ban yo ki bala asong da ki pau slim ndrei ngila pen pau ka survey ka biang ki kot ki sla jo ki biang te bale ki do ka eu ban pen bet ya ki bat ngem kwa ba kin chukot ya ki mo sha ni ko manga ngan ban si ban ya kata namar ngila sei ki keteng jo ki bre ki ba khot hang neru namar ngimla ban chania ya kata ka proses bat kam dei kat kum ka an ka hab ya kat kum ka an ti ya ki turu ngi de ban pet hapo ka ni ka sita yo ki la de ban yo allotted stall ki la de ban yo ban de te sakawai ru shaki wei ki tan jo ka Shillong ombit ban berngem ombit ban le ka nu ka kam na makam pat dep ka kam ka tu ka list ka bakhat saus pa kam dei ru khat saus pa an ya thu epi da pule ka ne ka kot pilayu i ba ka don ka error wat hang turu ladap ki tu ki khat saus pa kam pat don ka claims and objections halor ka tu tingim nom tip tikna manu ba dei hok ban yo manu bam dei hok but ni reject ya ki tu ki number ba ki should say arbitrarily ka ba mut ki should say dalade komentangan ong epi ki penmi ba hang ni ha what's lik ka tu how to ligi ba shong na dong ilang khulung mangi tip ki don be ki hokka sang tu be di sana be di be di menta pi ong i weiru nang tu imlong eligible halor kanu gorong rem Shamwat France yo molong ka tu pongut ki beriu menta pi sei tang arpo manu ba sei kita ki number habang ngimpat ya shong ngimpat ya le kata ka claims and objections tika jing Dawa ta si kalong ka PTVC ka hap shong marmar tu ki badu CoV kamtam hakan dailat ki ben yo no hapo ka sita yo ki ben yo ka jaka but kini ki hap ai shai mentai ka list tik ka list jong ki beri ki bala sha allot stall hang tai but ka stall number CoV number tu ka list ki hapan ban bu Khmat jongi ki member jo ka TVC namar ba kadang don hi ka jing keno baki don ki beri ki bom dei hok ban yo ki ba yo hang tu Kamut kan ngut ki bompat yo kata CoV. Ndriu pau ye ki don ndriu pau kle ki beri ki badai hok ban yo bat nga ong ki badai hok na maka biang lut ka kot kasla ka biang lut kata baki la ju shong yo palat ya ka shisnem palat ya ka arsnem ki don le ki ba shong yo la lai pau snem iti kong i badai wai dong iba khamrim ban yano ro kumno itu i kham yo te Mereka ikat Dawa penong ba. kajing trei kam thurmur te kajing trei kam thurmur bat kajing bom ya trailang ken de be trailang bat ka seng ki nong de madan phi sei si sei ki ni ki les ni pet si pet in the doni problem ni fix itu problem hang tu kan mi kajing kulma kam hado kata ka kam bat sakawairu utu balik itu ka digital survey ubal asim khat lai laktam ude ban pen phai na maka de ka pisa jong ki pat ba pen phai
Syaki pat ba katuka khat lai laktam namar haka kerteng jo kinong nimbanan ki ong digital survey bakan suk bakan wan ka message bakin suk bakin pet elaki kerteng ha kakor internet bakin suk bakin yo ki message one shim CoV one renew CoV kham long kumta ni khamla atang ban geotag ru yaki hawkers nrein dadi ba ki pedang ya katuka app bagi IA mangi kata tharai kala ayat bet ka kham te mentau tau bashim kita kapisa jong ajong pigi pat ba haka kerteng jo kinong dimadan udi ban penpai kata kapisa kham trikam kata ka Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la Ïakren diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya